Nakajingmata ka office jang Deputy Commissioner Kariboy District ka National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL ka company ka balong try da sarkar India ha ka South Unai Lor Araja Arpusa kalalay banjurib ka jaka ka bertemu bensnai ka surok 4 lane ka baan penyaso na do lat umroy yam hadu mauring keneng. Hakatega jing jurep la sakhi lang na jing dan UMP ke Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Singkon haringkat ke jing dan ki Magistrate Kariboy District ki officer na ka Water Resources ki rangba snong ka than umroy bat kiwe kumban supentep ya kane ke jing jurep la penlong hadin bagi pat ba nong song snong na ka than umroy madan ki la khnyum bat ban buru da ka jing ujor saki bor badai pet ka bagi la pen pau bagi persya la da ka don ke jing sna surak na ka jaka ka badon ya ki telong ka baju penan kam da ki pat ba nong song snong batru ke jing dan ki hali ki pen thor ka ba Jingwan jung surong tarliang dingin nong sentang dan ai ban lamar ba kani bawan ro bilai sa song bahar la kawan seketal kenang khap song rei nakaliang jong ni apa port jong ba jot nilai ele ya ka wei ka jing ka proposal kan ai pui dei ba kani ka surak ba kan ya nang ni kumu sutri jong ka proposal ba bulan ku buat da baro disnong lawan submit ya Allah jong di proposal lagu nongra bat ka ndo beti da ka ba ikatu kat ni jaka ngin ai di flyover kindon ru ni service road ibangila perkat kumkan ni kayo ko badan ni mat kumta ka ter tabor kan la dep tip gajak kan no pam ya ka tangi mla ban tip kan apa por jong ba jot kumben le kan kata ka digi jingi penbet jong ni teto nakaliang jong ong ba kaya te kaya ni kam li le tang kawe ka bangadon pa de ban ong ba kanum kata ko Mentang ngikren ya kata kasus ta balikin daya interfere ya kata ka kam senang mar bangi ngin sale ingin le ingin hap iban le ginong ilam senang tang bahang ne ki pun pau kita ngatangam so dei pe namar ba ap ngam so dei pe namar ba dadu ka basdang bangi yami ya ka kubar ro ngi ong be lada kajat nang ter ka de ban bha lada kajat nang ni ro ba hak bha ta telong bangin khang ginong lam senang ngikren khang kata pi ta be menta lada kam do peti hi ka khang nang te kan penyat na kan ni long nyimyo hi ban ikran ni ketika pon cite hi te lada di pen banda kut hom ek kan wan madan te don hok ban khno ingi ta bangi penyat nang tar bodon ka sus te supat bak no snor ya kata ka bong bangi la ya le kat balak ban pelaj mar ha kapor ka bakti wan thog long tanga hadin bangi le bu kot long kahyar na sepo te kini ki boleh wan mak sa ba jit yu te kila penih kita kapon ke banlai tengok orang ba ka kham bah hi tolong ba ya kan dikasih gen kan dikasih perkat ba kinwan sen kita ke expert makin lek hang te ke jata makin lek pentho kin lek ya pe long khnang bangin ya suntuk ta tolong ngampoi perkat long bang isu wan petang ni ke nak yang jing isnong ni up ya kata lada kini ginong serbe kini ginong pek nong khmi hi ki ong takta sisa lada dan sispa metar satiru takta ya kan tolong ni ladon ka jing ikram di siro besar kumper ngile keren ba lada ka tahi tulong dan nakaliang dungi ro ngim sa de long haka bidei bat kata kasi o jong kani kasi tulong bangim yo pada kata final kumbe ong sat mo ba sinam duna nang hak bampor te ngin ong sukumna ngin ong ba bampor sinam duna ngin khang ngin penyak dan nakaliang jong kasnong tengah ong ba ngam la ngam don bor penlek kata te kumlo ong kini mo kata ka men kata ka bakas government kala frame kumta te ngin hap kum kasnong ta kabahang ingat ka jing jenjat ni hap iban le e ka babahan ang batam tala rakam do perti ka ai nang ni te long kemudian ni le ta long long welcome din sari kata ka jingwan ko protein ngimpat yo ya ka jing pensai ka ba tikna bakan wan nang ta ringi bena bakan wan nang ta tingila ang ni kita raja ka te kita nakaliang kita raja ka te kita persya te ya ka susum pan ni sodon kam ka deh yap ka jong ba deh lo kata bang sa tho ka jing tho na ka yang ka snong na du men sim snam ing la ha te kita rai jaka te manong ngin khang mangi ka snong kita rai jaka te kinong bene me bisni ba ni opisa mangi mlai kata em long nhân ka jing yo bisa ban ka jing ngi yap te kata ngin hap ban ya kren long mentan na kita rai jaka kim khang te mot ngi ngim la ban khang ya kita ki area ki ba deka private property ki mereka don kata kesusum khang suai kata deka kata ka badon syopo bayo katwa tekan kumbala pensyai mana tekan nang don kata ka jing kren bikin pensyai ya kata ka ba
kita di bahasa po kadon safety kumno rukom te kata tang sa ka jing kran re manta ta nomor simrai tan re ya kran de kata tangi kita raja kata ngila pentip nang sunong nadu ba pentip banwan survey te hadin bangi ya lai lang ngiro pati balik survey survey shwa kawan the survey sa tip raja ka makan la raja ka tip sama long survey hadin bagawan sa survey ngisa pentip kita ka ba nadu nang ni ngat unta kita raja ka ro khang he ta ko pada hadu mentah itu kan kimpat dan guna junction na kita raja ka Tomba mombi ka kadiga priority hi naman ta tano ni du ni nakalihan sa district administration apaka wanra kum kini ki developmental program project nyele ba kanum kata apa ni ba not at the cost of the public any developmental work environment room kumbalapan i so mene nanti tingin nakalihan juga dengan sa convene ke meeting bakti NHIDCL I think so ngin sa khot ni ngin sa kren ada gila pan include ya kanono component haka project ke jongki ban preserve ki water bodies ni so thu ba kan ko tika di ko kongsang tulong ya kay ban chu decide ng tahan ni ngalong la ya hapan ngin lake social site ngin hapan assess i engineer na water resource law dan kata men kay ban di wala ni kamera da jingmot ka ba da kumway ba ni wala da jingmot ka ba bahahi jika jingtu jong sarkar kalau kata, jadi obviously kita concern jong kita pada apa ingin address kita issues. Kita kata mereka assurance punya aina kalian jenis. Nakaliang MP Dr. Ricky A.J. Singkon haba ai jingkran ulaong bo persya ek jingtai ki surak namar ki long kawai na ki kampen roy ha jalla bat kathan hendrai ki bor badai khmi kim dei satya ban pendu neban penjulor ye ki tlong bam di balaju sakri ye ki pat ba berasikarta bat ye ki hali ki penthor ka ba ki baju busa bam ye ki nongrab hendrai bakin pelat ye ki tai ki jaka pat ba i sukben banyak snow ya kita ki development lani kampung roy kalian juga surok nak benta state ke jangi tam rapat ke bivoi di sukben kita roy ni hapan snotho you can go away ba kini kilat kampung roy kim dai patu ban kata kum ya kita langkum kim dai pada ruban kata ya kini kum ki penthor amar ngila I yo pon ki jaka hakaba daga jingwan jo kita ki surok ki kmen ot ndrei kai ka blakta pat ki bopon palam pat bopon tong hakan liang jong ka penthor ka balak du no kita long ki ngila du manu ban ai kita tadai na mag daw ki pat pa sini ka dong than ki wan ban ya kerpat inga ban yaron bentalang bat so mereka kamram ke jonga ban don ban pet lagi jing khmat ban ni dari jong score ya kani ka project ka bakimat ban dan kalian ke jong pat nong sosno ni kim persya ida development rei ka baki snokia kalam ba yo do no ki control ki jongki do no ki tolong ki jongki te bat ngaru hewan ban ya pek ya kami ya kini kenapa kenapa pengen dek lagi jeng isna yang surah kinam dai pan kiban penduduk pan ya kumbang undi kim dai pan penduduk pan ya ke kamai kaji lemba bentor jong kini syong basa ya kadang ya tahi te ngila nakaliam jong ki islam Bapa masuk sini, kalian ke Jonaru, harapun bau kita. Tinggi pat ha NHDICL, pat kibor juga district bagian le yang berangkat. Dengan terang kita. Kadba kita ki bor badai khmi laka long nak NHIDCL ne ki magistrate kim shamla ai ka nu jingkran namar ya ka ei ka balami hakane gasngi kinra swa shaki bor badai pat ban yo ya ka rai Kumno ba Raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hai ki biang lor. Ai creation jong menta ubnai. Hai ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umdei ubabha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi.
Menta ngidei ban sngau tu hi ba ke jingbam ki ba ngibam ki long ni em ki ba tei ya kamet ka phat jungi. Ladang ngibam ki jingbam ki bom tei ya kamet ka phat jungi. Ila ban yo ya ke jingpang dunas nam mat ke jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ke jing tei ya kamet ka phat ka jungi nak jingbam ka ba ngibam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jungkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sorkar ka persangkar bala banonra ya ka kod ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki. Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne eh. Nang ni kong nagani ka daw ka sorkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS ka baha na ka benda upaj ba. Ka sorkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benda ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukhau 45. Ba fikran ya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.